Shubor nakaslem jong unongsan hima. Argut kinong kitkam kakasi Student Union Motion Road Circle bakentup ya usamla Ulysses Rentong General Secretary bar usamla Kor Barlang Marthong Assistant Secretary hagah nyotarik menta ubnai kila Shakhot Hajir hakipulit ka Motion Road Police Station usamla Ulysses ulaong bakatege jing Shakhot Hajir jong kipulit yaki kalong halor kamat jong jinglet khandra yaki barjala ki bawantre hapokathan jong ka Motion Road kabalaja hakini kita yo baladap kani kajing persyang jong ke sorkar kadi kajing persyang banthe umpja ya ka mensiam ya le jong ki samla hendrai ngas ngo ban ong bakani kadang ai mensiam penban yang i ban nyai pit ngor shu shu ya kajing wan rung ki barjala hapo ka dong ka than ong usamla Ulysses kadkum ki dur khi bala pha da ka KSU layu i bai kita ki arngot ki bala Shakhot Hajir nalor ki khot ka KSU Motion Road lasanran langru de ki nongkit kam ka KSU West Casales District Unit bakentup ya usamla John Fisher Nong Siang President usamla Franklin Imyong General Secretary bat kiwe kiwe March perang! Keluar dari! March perang! Keluar dari! To metal sni nila wanane thanat hadin ba nila yo yaga sti samon naka Motion Road Police Station halor kanodem ba ni lekhanra ba talasi ya ki mender ki ba wan trai bi an apo kadong kathany tendrai ka ba solongo kalong wala emsemladon mano ba ai ujor lane ijahar tendrai kila khot ini bat kila pengat
haki katu kat neteli ki kendon te ni kwa manbu kadak jingkeli menta kolong hato ka police department ane ka sarkar ka perkhat kumno pat ya kine ki riusumet bat ki kontraktor ki bawara ya ki breu ki badamar ki bam penbiang ya ki kot kisla wat ban pencisa ru ba ki dai kita kinong India ha ka ba kila penkeng ya ka interstate migrant workmen act ka khat khandai spa nyu khandai ka bla pentre kampura ha ka jela jungi ha ujar khatwei bat kumjo ki bala penkeng ru ya ka child labor act ka khat khandai spa hapendreu ka ba persya ban phatrai ki khna ki bang hapo ka khalai snem te hendrai ha ka jinglek khra jungi nyelap ya kita kum ki bro ting soban ong ba kane ke jing persang jong ka sarkar ka dai tang ke jing persang ban the umpja ya ka mensim yele jungi kum ki samla te hendrai soban ong ba kane kanang ai mensim penban ini banginang yai yele banang yai pengor susu ya ke jing wan rum klep jong ki mender hapo kadong ka thain bat ha ka jelahi bro kawai susu kani ka jingle jongka police department hak simenta ka pensat ini ninang mut bang iwan hang ni menta kin reward lane kin ai kusna mingi hakaba ngi ngila pele ya ka kamram ke jongki tendrei ki pengat penban ini ha ki kendon ki baper tingiru nang ni skmat ni haban perkhat thamai no ba ladang ilap ya uno u officer jongka infield task force lane ke police department ki balek klet ya ka duty ngiru ngin file khongpong no daka FIR persa iki bat kumju ya kita ki kontraktor ki bawanra bian ya petrai bian ya kita ki breu ki banabar bat kadon ke jing penstom ru ya kita ki police personal kata katkum ka section 29 jongka Indian Police Act ka khat khandai spa andrupuwei kadon ke jing penstom ka baong ba kila ban sak khati live nai ka tulop bat ke jing set along ka live nai bat lani kila ban ngat ya ki baro atli ki beta te ngasoman ong ba ngi nginam do mensim ya kene kijing sakhot rei kane kadai penban kijing ai mensim ingi bat ngi ui hakine kisngi kudang khendiat ha artarik jong unailar ka kabinet ke belasong belakli do UCM kila penmi ki kendon bantai lakam ya kita ki mender te rei nginam kemen to ho angta nyilong ki ba pengor nyilong ki ba adakar nginamar ngi dang ui haki khendiat sngi ngi ui kijing yakhi ha Bangladesh ki ngi ui lengba ki video clips ki footage ki barjla ki ba persang barung sakap sapok ke jela jungi te ka kerua sabaro ki samla jong kadong ka thain ba ngindang long ki ba pengor bat nginam ailat ya kita ki mender bakin wan lek try wan lek khri hapok kadong ka thain jungi namar kumbaong usoso tham ba nginam long kita ki nong tong jongno re jongno kani kari kadai kari kabla pen kentang da unyi uma namta jongi jonga jongpi kita ki khun khasi joka briu nyau trap ngina maila ba kiwai kumal sekar dambor ya kene ka di ka bai jongi ngin ai ya ka menta bat kala sai jongi khnang ba ka pateng ka jongi kan yo ka lawai ka ba phnai bat kaloi ka ba tikna mai chaprang mensem ba sinrang mai chaprang KSU barok away mai chaprang imslam ka pai ka briu nyau trap to nakaliang dungi kum ka KSU musul circle harkat ka jisun ralang jong ki nungalam nang tay naga district nilawan hangni aga Mosirut police station kalor ka jingkot sumon yaki arngut ki nungalam jungi naka isu Mosirut circle isama USS Rentong badai i general secretary matkum juru isama korbor lang martong badai i assistant organization secretary te ni penpoy ka jing sengulungo hagi jing sisa nomor ba borok siktangi layarap ban pentrain namta jong ka sarkar nomor ku mengintip baga sarkar ku bakuruna kita ki breu ki bapek perman hak bere ban khanra ya kita ki barjela hapo jong rong ka thain ka jungi badah ka jela hi bro kawai hagi sa ngi lenti ya ka sarkar bahkan ai ngi kata ka siti songo bang layarap ya ka rei kila pengat kes penban ya ki dekhot ke jungi dan rei kini kajing pengat kes ke jongki nakapta juki dekhot ke jungi kamsem la ai mensim kamsem la penduk mensim ingi rei ka nang penhem mensim susu ingi ya ka bangin nang la ban trei ya ki kam nang ni sekmat bat nginang khendra susu ya ki barjalan nang ni sekmat oi nakaliang jong ka sarkar ni haka kabinet ke barang su adoption ku baki lerai namta ban pen bha susu hak bere ber kani ka interstate women acts arjar aku saw te rei ni pen pau ya kajing sukuman khediat rei wala kataru ngim chem la
don kita kejingsiannya ya ke sorkar nomor baki an ki don rei nakaleng jong ke sorkar kam simul pentrikam rei ada pentrikam bangi larang isi mengi ya ke an hakati bar nakaleng ke sorkar bar ka semua ini dan rei ya kini kum kir khat jong ka seng yimdai ke banduk mensim rei ni ya train nang ismat nomor baki babun ki isu khamtam kum bala depren i sama ilusis hak berbat ka don kejing ya kan art ke bajur ha Bangladesh ba ni khmi lenti ba kini ki nombor dari skut bakin sawan kiu seka jala kajungi tirai kum ki dekat ke badan haki unit ki baper isnong ki tahu baper yak ba pin long ki bapek ngor ba trelang rengkat bat ki saudar sinong ki sekitri sinong ki rambak sinong bat ki sang long pi sang samla yak ba kumdu ban khanglat yak ni ki bru ki banabar ara don kinu ki bru ki banabar yak ta warla pi sak khot sia jarsin hapo thanar pimdai yak ban suting rei ba pinla yang la kajong kakam nang ta ban warra eta kasong suk song singai nam ta ka pateng ke banwan jong ki khun ki siu ki jungi